The Lion of Judah, he has conquered the grave. Hallelujah. Ka khubor ha kane ka por ka dei kaba nga bteng ïa kaei kaba nga ïeh. Ka jingphla pop kam pynim ïano ïano. Ka jingphla pop kam pynim ïa u briew. Kata ka dei ka khubor. Ka Ïoannis nyngkong, lynnong nyngkong, dkhot ba 9. Lada phi phla ïa ki pop jong phi, u long ba ïaineh bahok ban map ïa ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ki jingbymman jong ngi baroh. Kaba mut, lada ngim phla ïa ki pop jong ngi, ka snam jong u kan ym pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi. Ka shong, kaba mut kumne, ka shong ha ka jingphla jong ngi ïa ki pop jong ngi. Khnang ba ka snam ka lah ban sait ïa ngi. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka dkhot. Kata ka dei kaba ngi ju pyrkhat. Te hynrei lada ngi pule ïa ka dkhot ba 9, lynnong ba 3 dkhot ba 9 ka ong, uno uno ba la kha na U Blei um ju leh pop. Namar u symbai jong u ïaisah ha u bad um lah ban leh pop. U ba la kha na U Blei, uei u ba la kha na U Blei? U ba la kha na U Blei u dei uta uba ngeit ha U Jisu, ba U Jisu long U Trai. Te uta uba la kha na U Blei um lah ban leh pop. Ngi lah ne em ban leh pop wat hadien ba ngi la ngeit ha U Jisu ba u long Khrist, ba u long Nongpynim jong ngi? Hooid, ngi lah. Te lada ngi lah, kaba mut, kata ka pop kaba u Ïoannis u ong, kaba u ba la kha na U Blei um lah ban leh, kam dei kane ka pop kaba ngi pyrkhat ma ngi. Ka dei ka pop jong ka jing jong ka jinglen jong ngi ïa ka jingwan long doh U Khrist, ka pop jong ka jingbym pdiang ïa ngi ïa ka jingshisha ba ka jingim ka wan da ka jinglong doh jong U Khrist bad la pyni da ka jingim da ka jingmihpat jong U Khrist. Ka jubab ka dei kaei kane? Kane ka dkhot ba 9. Ka mih kumne namar ka dkhot kaba 8. Ka dkhot ba 8 ka ong, lada ngi ong ba ngim don pop, ngi shukor ïa lade. Kumno ngin shukor ïa lade? Ngin shukor ïa lade da kaba ong ba ngim don pop. Khnang ba ngin ym shukor ïa lade, khnang ba ngin ym shukor ïa lade, ngi dei ban ong ba ngi don pop. Kata ka dei ka jingmut jong ka dkhot ba 9. Sa shisien biang. Ka dkhot ba 8 ka ong, lada ngi ong ba ngim don pop, ngi shukor ïa lade bad ka jingshisha kam don ha ngi. Kumno ngin shukor ïa lade? Kaei ba ngi dei ban leh khnang ba ka jingshisha kan ym don ha ngi? Baroh kaba ngi lah ban leh ka dei ban ong ngam don pop. Lada ngi ong ba ngim don pop, ngi shukor ïa lade. Te khnang ba ngin ym shukor ïa lade, ngan ban biang ïa kane namar ka kyllaiñ. Khnang ba ngin ym shukor ïa lade, ngi dei ban phla kein ba ngi don pop. Ngi dei ban phla ba ngi don pop, ngi donkam ïa u Nongpynim, ngi donkam ïa u Nongpyllait. Tang ynda haba ngi phla, tang ynda haba ngi ong, namar kane ka ktien ka dei homologeo, lane homologia, lane homologia. Ka jingmut jong ka dei ong ïa kajuh. Ong ïa kajuh kaei? Ong ïa kajuh keiñ ba ngi don pop. Nga ong ba ngim don pop. Uno uno uba homologeo. Uno uno uba ong ba u don pop, uta un ïoh ka jingisynei na U Trai. Uto ba ong ngam don pop, ngam don pop te ngan donkam aïu ïa u nongpynim na ka pop. Uto u briew, ka snam U Jisu kam lah ban sait ïa u namar u biang. Kata ka dei ka jingmut jong ka dkhot kaba 9. Kam don jingïadei ei ei bad kane ka jingim kaba man la ka sngi, ka jingtlot man la ka sngi. Lada ka don, lada ka ïadei bad ka jingtlot man ka sngi, te u Ïoannis u thok ba u ong uta ba la kha na U Blei um lah ban leh pop. Ka shai ne mynta? Lada phi ong ba kata ka pop kaba u Ïoannis u ong, kaba ngi phla ka dei kine ki jingtlot jong ngi, ki jingduna jong ngi, ki jingbakla jong ngi, ki jingleh kine ki pop jong nga, ki jingdih kiad jong nga, ki jingtam sneng jong nga, kine kiei kiei. Lada phi ong kine, ka mut u David, I mean, u Ïoannis u thok haba u ong uta uba la kha na U Blei um lah ban leh pop. Te mynta lada phi ong em, u Ïoannis um thok. U Ïoannis u kren ïa kaba dei. Lada u kren ïa kaba dei, te phi ïai leh pop, phi dang leh pop hi, ka mut ym shym la kha ïa phi na U Blei. Lada phi ong ym pat shym la kha ïa phi na U Blei namar ba phi dang leh pop, namar ba u Ïoannis u ong uta uba la kha na U Blei um leh pop. Te lada phi ong ym pat shym la kha Trai ïa nga na U Blei namar ba nga dang leh pop, ïathuh ïa nga, kumno pat, kaei pat phin leh ban kha phi na U Blei, ban ïoh jingkha na U Blei? Phi ong phla pop biang. Phla pop haduh katno, haduh katno sien shi sngi? Namar ka don ka pop kaba phi phim lah ban tip ruh. Ki don ki pop kiba phi phim tip. U Ïoannis u ong ha ka dkhot ba 16 lynnong ba 5, lada uno uno u para u leh pop, ïa ka pop kaban ym ïalam sha ka jingïap. Hello. Sngap, ka don ka pop, ka don ka pop kaban ym ïalam sha ka jingïap. Te un pan map bad un map ïa u, bad un ai ka jingim ïa u. Un ai ka jingim ïa u. U briew u lah seh ban ai jingim, em? Un ai ka jingim ïa u. Shi kyntien mut un map ïa u, uta uba leh pop ym sha kaban ïap. Ka don ka pop kaban ïalam sha ka jingïap, ngam ong ïa kata. Sngap ha, kaei kaba u Ïoannis u ong. Ka don ka pop. Kawei ka pop kaban ïalam sha jingïap, kawei pat ka pop kaban lam sha ka jingïap. U ong ïa ka pop kaban lam sha ka jingïap, ngam ïakren. U ong nga ïakren ïa ka pop kaban ym lam sha ka jingïap. Ïa kumta phi lah ban, ka pop, ïaleh pop paralok hi te. U ong ïa kata phi lah ban ïa map hi. Nangno kane, sngap ha, ka jingpynim kam wan da ka jingphla ïa ki pop. Namar phim lah ban phla ïa ki pop, phi thoh ïa ka list kaba jrong, kan ym kut shuh, namar ngi baroh ngi tip ba ngi don pop. Ngam tip la phi lah ne em ban sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Ïa phi kiba sngap, phim lah ban ong ba phim don pop. Namar lada phi ong ba phim don pop, kane ka dei ka jingshukor ba khraw. Ha ki balang jong ngi, ha ki bapher bapher. Kane ka dei ka jingshukor ba khraw bad ngi ïalap ïa ki briew. Bad ngi ïalap, ngi kwah ba ka khubor kaba ngi kren kan dung ïa ki, ngi ong don hapdeng jong phi ba long tam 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 ta. Ha kane ka taïew ba long tam ta, don hapdeng jong phi ba long tam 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 ta. U don uwei u briew bad u sngew ba ka dung ïa u ba u long kumta. Bad ngi pynkut ïa ka jingïalap jong ngi da kaba khot ïa ki sha khmat ba kin wan bad ba kin phla ki pop jong ki, bad kin wan ba kin phla ki pop jong ki ha khmat jong ki briew. Na ban pyrkhat ïa kato ka pop kaba u leh, u lehraiñ bapli ban ïeng ban leit phla ïa ka pop jong u. Te hynrei ngi pat ngi ïeng ngi ong biang uno uno, namar U Jisu u ong uno uno uba len ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan len ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Te ngi ai ïa uto u briew kata ka dkhot. U ïeng bapli ryngkat bad kata ka jingsngew pop kaba khraw, u ïam, u wan shakhmat. Phi tip ne balei ki briew ki ïam haba ki kylla bamut? Balei ki briew ki wan shakhmat bad ki ïam bad ka jingpait dohnud? Ym dei ba ki sngewthuh ïa ka gospel. Kaba bun hi namar ba ki sngew pop ïa lade. Kam da dei eh ba ki sngewthuh ïa ka jingïeit Blei. Kam da dei eh ba ki sngewthuh ïa ka jingïeit kaba paw ha ka diengphna. Ka dei namar ba ngi tangon ïa ki da ka ktien jong ka jingpynrem. Bad haba ngi leh ïa kata, ka wan ka jingsngewrem ha uto u briew. Bad u ïam. U ïam ym namar ba u ïohi ïa ka jingpynpaw pleng kum ïa nga ruh ka don ka lad, kum ïa nga ruh. U ïam namar ba u sngew uto u nongïalap u kren ïa u beit. Bad ka dung ïa u ka suh shapoh. Bad u ïam pait dohnud. Bad kaba kham sngew sangsot shuh shuh ka dei ba ngi ïalap nangta, ngi ong lada phim ïam, lada phim jaw ummat, lada phim pait ka dohnud, kaei ban ïoh jingpynim. Kine ki dei kiei ki dei ban, ngi dei ban sngewthuh, ngi ki nongïalap ngi dei ban ïalap ha ka rukom kaba shai bha. U Paul u ong kumne. Ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth jong u, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 6 u ong, U Blei u la pynlah ïa ngi ban long ki nongïalap ka jutang bathymmai. Te ym ki jong ka dak, hynrei ki nongïalap jong u Mynsiem, ym ki jong, namar ka dak ka pynïap, hynrei u Mynsiem u pynim. U Mynsiem u pynim. Ngim ïalap da ka rukom jong ka Testament Barim. Ngi dei ban ïalap na ka nongrim jong ka jingïap bad ka jingmihpat U Trai. Kata ka dei ka rukom ïalap kaba dei. Ngan pule sa kawei nangta ngan ïai hikai. Ka lynnong kaba 5. Ka dkhot, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 18. Ngan shu pule ka dkhot kaba 19 direct. U Blei u la don ha U Khrist, u la pynïasuk ïa ka pyrthei sha lade khlem da ñiew ïa ki pop ha ki briew. Bad u la ai ha ngi ïa kata ka ktien jong ka jingpynïasuk. Ka rukom ïalap ka dei ban long kumne. Baibl ka ong, U Blei u la don ha U Khrist bad u la pynïasuk ïa ka pyrthei sha lade. Kumno u pynïasuk? U Paul u batai u ong, khlem da ñiew shuh ïa ki pop, ïa ka pop ha ki briew. Na ka jingkylli jong nga ïa phi ka long, U Blei u ñiew ne em ïa ka pop ha u briew? Kane ka rukom pyrkhat ba U Blei u ñiew ïa ki pop ha u briew ka pynlamwir, ka pynleh thurmur na jrong pulpit. Ka Baibl ka ong, U Blei u la don ha U Khrist bad u da pynïasuk ïa ka pyrthei sha lade khlem da ñiew shuh ïa ki pop ha ki briew. U Blei um shym ñiew shuh ïa ka pop ha ki briew. Phi tip balei? Namar U Jisu u ïap namar jong ka pyrthei baroh kawei. Bad ka Baibl ka ong u la ai ha ngi, u Paul u ong u la ai ha ngi, U Blei u la ai ha ngi ïa kane ka ktien jong ka jingpynïasuk. Ka ktien aïu phi wan na jrong pulpit nongïalap? Da kaba burom ïa ngi baroh ki nongïalap. Ka ktien aïu ngi wanrah na jrong pulpit? Ka ktien jong ka jingpynïasuk ne ka ktien jong ka jingpynrem? Namar ka Baibl ka ong, U Blei u la ai ha nga, ha ngi ïa ka ktien jong ka jingpynïasuk. Bad ngi long ki nongkit ktien syiem jong Khrist. Phi tip ne em kane ka ktien kit ktien syiem, ambassador? Kane ka ktien kit ktien syiem ka mut ngi don kawei ka ktien, kawei ka message, kawei ka khubor, kata ka dei ka khubor jong ka, kane ka dei ka khubor. Kumno U Blei u la pynïasuk ïa ka pyrthei sha lade khlem da ñiew ïa ki pop ka pyrthei. Lada phi lap da kawei pat ka rukom ïalap, phi la leh pyrshah ïa kaei kaba U Blei u leh ha U Khrist. Ka Baibl ka ong, u Paul u leit bad u ong, U Blei u la ai ha nga ïa ka ktien jong ka jingpynïasuk. Bad kat shaba u ïeng u ong, ïa ka jingmap ïa ki pop ym shem haei haei, ïa ka jingmap ïa ki pop la shem tang ha U Khrist Jisu. Ba U Blei u la pynïasuk ïa ka pyrthei sha lade, um da ñiew shuh ïa ki pop ha ki briew. Ngi pat ngi ïeng nangne nangta ngi ong ba long tam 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 ta, me la long kumta, me la long uta u briew bad men ïap namar ki pop jong me, lymda me kylla ka mut, lymda me leh ta ta. U ong, uta u briew ba sngap u ong ka dei, ka dei, ka dei ïa nga beit, kata khubor ka dei ïa nga beit. Wat lada ka dei ba ka long kumta shisha, kata kam ai bor ïa u ba un im. Kata kam dei ka khubor kaba pynim ïa u. Kata kam dei ka gospel kaba pynim ïa u. Ka gospel kaba pynim ïa u briew ka dei ka ktien jong ka jingpynïasuk kaba ong, ïa ka pop jong me ym ñiew shuh ha me, ko bah bah. Bah hep, U Blei um ñiew shuh ïa ka pop ha me. Bah bah, bah hep, hep rit, hep hep. U Blei um ñiew shuh ïa ki pop ha me. Kata ka dei ka ktien jong ka jingpynïasuk. Lada phi ong U Blei un pynïap ïa me namar ba me leh pop, U Blei namar ba me, kato kam dei ka ktien jong ka jingpynïasuk. Phim wanrah ïa ka ktien jong ka jingpynïasuk, phi wanrah ïa ka ktien jong ka jingpynrem ïa uto u briew. Ngam ong ba uto u briew u dei ban leh pop. Ngam ong ba ka pyrthei ka dei ban leh pop namar ba U Blei u dei pynïasuk ïa ka pyrthei, dei em. Ngam ong ba dei ban im. Nga, ka kam jong nga ka dei ban ïalap kumba ka Baibl ka ong. Nga dei ban ïeng na pulpit ban ïathuh sha ka pyrthei ba U Blei um ñiew shuh ïa ki pop jong ki ha ki. Ka khubor kaba ai bor ïa uno uno ba ngeit ban im, kam dei ka khubor kaba pynrem ïa u. Ka khubor kaba ai bor ïa ki briew ba kin im ka jingim kaba khuid, ka dei ka khubor kaba ïathuh ba U Blei um ñiew shuh ïa ki pop ha me lane ha pha. Ba ka Baibl ka ong la pynlong pop ïa U Khrist, la pynlong pop ïa U Jisu namar jong ngi khnang ban pynlong ïa ka U Blei u. To kata ka dei kawei pat ka khubor. Phi tip ne em nangno ka mih kane ka jingphla pop? Nangno ka mih kane ka jingphla pop? Ki mih kine namar ka Baibl hi. Ka Baibl nuksa naduh Testament Barim hi. Shisien shisnem u rangbah lyngdoh u hap ban rung sha ka jaka kaba kyntang tam ban phlei snam. Ym dei mo, phlei snam da u mrad na ka bynta ka jingryngkang, ka jinglait jingleh jong u ïalade shuwa, nangta ban phlei ka snam u mrad na ka bynta jong ka jinglait jingleh jingryngkang jong u babun balang jong u khun Israel hi. Baroh kawei. Baibl ka ong, shisien shisnem u leit bad u rangbah lyngdoh u leit ïa kane kawei, u shim ïa u blang, u buh ïa ki kti jong u ha khlieh jong uto u blang. Nangta u ong, nangta Baibl ka ong ha ka kitab Leviticus, ka lynnong kaba 16 dkhot 21, ka ong kumne, ka ong u buh ha khlieh jong u bad u phla ïa ki pop, u phla ïa ki jingbymman, ïa ki lait ki let jong ki khun Israel halor uto u blang. Bad ïa uto u blang dei ban phah sha ri khlaw, dei ban phah sha ri ba jngai, dei ban phah sha jngai bah na shnong bad ba un ïap shato. Kata ka dei ka jingmut. Bad u phla ïa ka pop jong ki briew. Bad haba u Ïoannis u ïalap, Kim ne u Ïoannis u ïalap, u ïalap kumne. Ka Baibl ka khot ïa ka jingïalap jong u Ïoannis Baptis ka dei ka jingïalap jong ka jingbaptis jong ka jingmihpat. I mean jong ka jingpynbap, sorry, jong ka jingkylla bamut. Ngan shu pule phi wei ar tylli ki dkhot. Ha ka Gospel jong u Markos, ngan pule shuwa Gospel jong u Markos. Markos ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 4, u Ïoannis te u la pynbaptis ha ri khlaw. Ha kata ka ri shyiap. Ka ri khlaw ym dei re ka ri khlaw, ka ri shyiap shisha. Bad u la ïalap ïa ka jingbaptis jong ka jingkylla ka bamut na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. Ka jingïalap jong u Ïoannis ka dei ka jingïalap jong ka jingbaptis jong ka jingkylla ka bamut. Now, haba u Paul u wan u poi ha kawei ka shnong kyrteng Ephesus ha ka lynnong kaba 19 jong ki Kam Apostol, u ïakynduh ïa kiwei ki bangeit, ki synran hangta. Bad u kylli ïa ki kumne, phi la ïoh pdiang ne em ïa u Mynsiem Bakhuid mynba phi la ngeit? Ki ong ngim shym la ïohsngew ba don kumta. U Paul u kylli ki ong, hano pat la pynbaptis ïa phi? Ki ong la pynbaptis ïa ngi ha ka jingbaptis u Ïoannis. Te u Paul u ong kumne, dkhot kaba 4. Te u Paul u la ong, shisha shisha, te shisha u Ïoannis u la pynbaptis da ka jingbaptis jong ka jingkylla ka bamut, u da ong. Sngap ha, kaei ka jingpynbaptis, kaei ka jingïalap jong u Ïoannis? Ka jingïalap jong u Ïoannis nongpynbaptis kaba dei ka jingïalap jong ka jingbaptis sha ka jingkylla bamut, lane jong ka jingkylla bamut. Ka dei kane, u ong ba ka dei ïa ki briew ban ngeit ha uta u ban wan nadien jong u, kata ka long u Khrist. Kaei ka jingïalap jong ka jingbaptis jong ka jingkylla bamut jong u Ïoannis? Ka jingïalap jong ka jingkylla bamut jong u Ïoannis ka dei ba ki briew kin ngeit ha uta u ban wan nadien jong u Ïoannis. Kam dei ka jingïalap kylla bamut kumba ngi leh ma ngi ha kine ki sngi. Hello. Ka dei ka jingïalap sha ka jingkylla ka bamut. Kane ka ktien kylla ka bamut, ïa ka Testament Bathymmai la thoh ktien Greek. Bad ha ka ktien Greek la thoh ïa kane ka ktien kylla bamut metanoia. Metanoia, meta ka mut kylla. Noia ka thew ïa ka jingmut jingpyrkhat. Haba ong metanoia, ka dei ka jingkylla jong ka jingmut jingpyrkhat. Kane ka ktien kylla bamut, ka mut kylla ïa ka jingmut. Hynrei la pynput plak ïa kane ka ktien. La pynput plak ïa kane ka ktien. Na kawei ka spah snem sha kawei ka spah snem. Bad ki briew ki sngewthuh bakla ïa kane ka ktien kylla bamut. Bad kane ka ktien kylla bamut ka wanrah ïa ka jingjot kaba khraw ha ka balang. Ha ki balang jong ngi kiba pher bapher. Nga tip ïa kaei kaba u Ïoannis u ong. Ynda ba ki shipai ki wan, ynda ba kito ki nongkhrong nonglum khajna ki wan sha u, ki ong aïu ngi dei ban leh, u ong ïa ki phi dei ban leh kumta kumta kumta. Phi dei ban ai ïa ka kut jong phi ïa uwei pat, phim dei ban bam klop. Nga sngewthuh ïa kaei kaba u Ïoannis u ong ïa ki. Hynrei phi tip ne em, ka ktien kylla bamut kam don jingïadei ei bad ka kylla jinglong. Ka ktien kylla bamut, ka mut ka metanoia, ka changing of the mind. Ka dei ka rukom kylla ha ka jingmut jingpyrkhat. Kylla jingmut jingpyrkhat shaphang kaei? Kylla jingmut jingpyrkhat. U Jisu u ong, ha to kylla bamut naba ka hima U Blei ka la wan. So ki briew ki donkam ban pynkylla ka rukom pyrkhat namar ka hima U Blei ka la wan. Hello. Ki donkam ban kylla bamut namar ka hima U Blei ka la wan. Ki donkam ban pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong ki ba ha khmih ka hima U Blei ka don mynta ka ïeng ha khmat jong ki. Bad kaei ba ki dei ban leh, ka dei ba kin ngeit ha uta ban wan. Ki dei ban ngeit ha uta U Khrist namar u la wan. Kata ka dei ka jingïalap jong U Jisu, kata ka dei ka jingïalap jong u Ïoannis. U ong jingïalap jong ka jingkylla bamut. Ba ki dei ban ngeit ha uta ban wan. Ka jingkylla bamut ha ka ministry jong u Ïoannis ka dei ba ki briew kin ngeit ha uta ban wan nadien jong u. Hello. Ngi leh ïa kine kiei kiei kiba ngi khot kylla bamut ïa ki briew. Katba ha khlieh jong ngi kam dei ka jingkylla bamut kaba dei, kam dei ka jingkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ha khlieh jong ngi ka dei ba ki briew kin kylla ha ka jinglong shuwa. Ka jinglong jingim shuwa. Ka jinglong jingim kan sa kylla hadien ba kane ka kylla. Ka jinglong jingim kan kylla hadien ba kane ka kylla. Kane ka jabieng jong u briew ka kylla. Lada kane kam kylla, kan myntoi. Kam myntoi ei ei ka jingkylla jong utu u briew. Don katto katne percent ki briew kiba doh ïap, kiba leh shitom shisha. Bad ki ïaineh. Ngam pynrem ïa kata, ka don la ka jong, ka don la ka jong ka bynta jong ka. U Paul u ong, ka don ka burom jong ka Testament Barim. Ka don ka burom jong ka hukum, hapoh jong ka hukum. Hynrei kata ka burom jong ka, ka don ka burom jong ka. Hynrei ka dei ka burom kaba ïajan noh. Ngam ong ba kam don burom, ngam ong ba kito ki briew baroh ki dei kiba sep ei suda, kiba khot shakhmat ba ki wan ban kylla bamut, em, ngam ong. Ka don la ka jong ka bynta, ka don la ka jong ka rukom treikam, ha man la uwei uwei briew U Blei u don la ka jong ka jingtrei. Ka don la ka burom jong ka. Bad nga ruh ka jingshakri jong nga nga ïohi, ka don ka burom ha ka por kaba dang, ha ka por ba nga dang pynrem briew. Nga ïohi ïa ki briew kiba kylla shisha shisha. Bad kato ka jingkylla jong ki ka long beit, balei ki wan phla pop, ka daw ka long namar ba ki sincere palat palat. Namar ba ki, ngan ong kumno, namar ba ki mut da shisha shisha ban kylla bamut. Nga ainguh ïa U Blei shikatdei ba ki don ki briew kiba mut shisha shisha bad kiba long sincere. Wat lada ryngkat bad ka jingsngew pop, ryngkat bad kata ka jingsngewrem. Kumno kine ki briew ki peit ïa nga namar u nongïalap u ong katno ngut na pdeng jong phi kiba dang dep leh pop nin me. Wan mynta ka sngi, thaw thma ïa ka jingim. Wat lada ki ïeng ngi bapli, bad ryngkat bad kata ka jingsngew pop, kine ki briew ki peit ïa ki, bad ki ïohi ïa ki ba ki da ïeng, ki da leit shakhmat. Nga salute ïa phi, paralok kiba jied ïa kata ka lynti. Hynrei ngan ong ïa phi, kata kam dei ka lynti sha ka jingpynim. Don na pdeng jong phi kiba leit, kiba la dep leh ïa kato bad phi ïaineh haduh mynta, nga ainguh ïa U Blei na ka jingim jong phi. Bad ka jingduwai ka long ba kumba U Blei u la sdang ïa ka kam ha phi, un ïai pyndep ïa ka tad haduh ka sngi ka jingwan jong u. Hynrei kata kam dei ka lynti jong U Blei sha ka jingpynim. Ban pynim ïa uwei pa uwei u briew, kata kam dei ka lynti jong U Blei. Kane ka ktien, ka jingïalap jong ka jingkylla bamut, ka pynlong ïa ki briew ba kin sngewrem arshah lane sanshah hadien ba ki hap biang. Ka don ka jingsngew, ka don ka jingpyrkhat jong ki briew. Bad ha kata ka por namar ba ka shoh ka mynsiem jong ki, bad katba dang ïa rwai, ki pop ba nga ju leh ngam leh shuh mynta, ka kiad ba nga ju dih ngam dih shuh mynta. Bad katba ki dang rwai kata ka jingrwai, ngi ïa khih mynsiem bad ngi wan shakhmat ba ngi kylla bamut. Ka problem, ka jingeh ka dei kane. Jia aïu lada uto u briew u leit biang sha kato ka jaka kaba u ju im? Ka thong jong nga ka dei ym tang ban khot ïa ki briew shakhmat, ym tang ba ki briew kin ïoh jingpynim. Ka thong jong nga ka dei, ka thong jong U Blei hi ka dei kane, ba ynda ba ki briew ki ïoh ïa ka jingpynim, kin nang ban im kumno? Jia aïu lada ki ki liat sa shisien, jia aïu lada ki hap hangne hangtai, jia aïu lada ki jynthut ha ka jingleit lynti kum ki Khristan. Kata ka dei ka thong jong U Blei ban ai ha ki briew ïa ka jingshai kumno ban im. Na kata ka daw, na kata ka daw, kam da dei, ngim kmen eh tang namar ba ki briew ki wan shakhmat. Ngim dei ban kmen tang namar ba ki briew ki ïam. Ngim dei ban kmen tang namar ba ki briew ki rah kti ha ka jingïaseng jong ngi, ha ka jingïalap jong ngi. Ngi dei ban kmen ïa kane kawei, ba katba ki dang ïaid lynti bad U Trai, ki ïoh, ki sngewthuh ïa ka gospel ha ka rukom kaba kham bha. Khnang ba kin ym im ha ka jingpynrem. Namar ka Baibl ka ong ïa uno uno ba don u kyrduh long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei baroh ki barim ki la leit noh, khmih kiei kiei ki la jia long kiba thymmai. Yn ym don jingpynrem shuh ïa uta uba ha u Khrist Jisu. Ka dei ba long kumta. Kane ka long kum ka pli, kum kata ka jing. Ngam dei u nonghikai Baibl, nga dei u student jingshisha jong ka Baibl. Uba pule ka Baibl bad nga kwah ïa ngi baroh ba ngin sngewthuh namar kam ka khubor jong nga hangne ka por ka dei ka jingphla pop kan ym pynim ïa u briew. Namar phim lah ban phla lut ïa ki pop baroh haduh ba phin sngew ba phi ïoh jingim. Ka problem, ka jingeh jong kane ka long, ïa kito kiba sngew ba ki lah ban phla, ki lah lut. Kito ki briew ki kloi ban bishar ïa kiba tlot. Kito ki briew kiba pyrkhat ban ïoh jingpynim da ka jingleh, da ka jingphla pop, ki sngew sarong bad ki sngew skhem ha ita jingleh jong ki. Ngam ong ba ngin ïaleh pop, ngam ong ba ngin ïa im kum ki ksuid, ngam ong ba ngin leh kumta. Nga pyni phi ïa kata ka pop kaba u Ïoannis u ong, u briew ba la ïoh ka jingkhang na U Blei um lah ban leh pop. Nga kwah ban ong ïa phi ki paralok kynthei ne shynrang, ïa phi baroh kiba ïeit ïa U Trai, ïa phi baroh kiba la ïoh ka jingkhang na U Blei, phim lah ban leh pop. Ba phi tip kaei ka pop kaba nga ong? Nga ong ïa ka pop kaba u Ïoannis u ong, ka pop jong ka jinglem ïa U Khrist. Uno uno ba don ïa U Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Kam don shuh ka jingpynrem ïa phi. Ngi leit hangne hangtai kum ki briew. Hynrei U Blei un ym bishar ngi, un ym ai nong ïa ngi katba kum ka jingleh jong ngi. Un ai bor ïa ngi ba ngin ïaid shakhmat ha ka jingtlot, ha ka jingïaid lynti kum ki bangeit. U Trai un kyrshan ïa ngi. Ïa kiei kiei kiba shakhmat kiba nga sngew donkam ban ai hikai ngin ai hikai. Tad haduh kawei pat ka por, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.